U Syiem barim ka Hima Mylliem u Paiem Leborius Manik Syiem u la ïakynduh ïa u Lat ka jylla u CH Vijayashankar mynta ka sngi ha Lok Bhavan Shillong halor ba bun ki mat. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Paiem Leborius u la ong ba ka jingwan kynduh ka dei ka jingwan shimet jong u ba la ïakren ïa ki mat kiba ïadei bad ka synshar khadar tynrai kum ki hima, ki raid, ki shnong ki thaw bad kiwei. U la ong ba ka jingïakynduh kam dei eh ïa ka kam syiem ka Hima Sohra hynrei kan long ruh shi bynta halor kane bad yn sa tip shen halor kane ka bynta. Dang shen ki paidbah kiba dei ki khun ki hajar ka Hima Sohra ki la wan kiew sha phyllaw ka Khasi Hills Autonomous Council ha Shillong ban dawa ba dei ban ai noh ïa ka sanad ïa u Maremdor Syiem kum Syiem ka Hima Sohra ba la shah jied ha ka dorbar hima ryngkat ka jingmynjur lang jong ki longïing longsem syiem. Hynrei kane ka jingdawa ki paidbah kam shym la sei soh satia ha kaba ka KHADC kaba ïam da ka Voice of the People's Party ka la pyneh bad ban ai sanad ïa u Maremdor Syiem bad ka thmu ban pynlong da ka election namar ba ka la ai daw ba don sa uwei pat uba kwah ban ïakhun syiem u Planet Syiem. Ka khet syiem ka Hima Sohra ka la sahteng la dui la hynriew bnai kynthih mynta ha kaba ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous Council ka thung da u Acting Chief Bah Mynjurlang Majaw hadien ba ka la kyntait ban ai sanad ïa u Maremdor Syiem. Kam dei haba i dei kam ka Hima Sohra. Kam pat dei. Kam dei. Kan sa dei. Pat dei mynta. Sa dei. Ha ki pat ki mat ki wan kynduh. Mynta ngi ïakren ki bun. Bun. Ki dei ki transition. Mat kam pat dei. Kan sa dei hi kaba dei ki Hima Sohra. Ba kan sa dei ngan sa tip hi. Kam slem. Ka mut phi wan, ka mut ba phi wan mynta mut phi wan kum shimet ne kum phi wan? Phi wan ïakynduh. Phi wan ïakynduh. Courtesy call. Call no. Em kata ka phi wan shimet ne phi wan kum ka kynhun ne? Wan shimet.